Kublai pelok baro sampai sesin pat non pai biang kan ke channel ka jongi lang ba kan ke video at padok ngan pen EP ya kini kirut kikiar jong kan ke surok ba national highway ka basau pusau kata ka bak ka ba penyaso ya ka jala Jammu and Kashmir Punjab Haryana bat kaya terteru ya ki we ki jala jong kari India ban poisa du situ jong kari India kata Kanyakumari Tamil Nadu ma namar ba kani kan national highway ketika we ni national highway ka bapananu nam du tam ha po India ma ya kata ka Jimjrong kata ka bapenyaso na adu na po North India kata na po Jammu and Kashmir sya adu sya South India kani kan national highway perlok harut jong kani kan national highway kidon kini ki building bahek bun kini ki building kini ki hotel lan ki flat ro bat ki di bun na kiru kini ki university namla arban hiar hapo ban yo ban syang sini setai ban pen IAP nomor bunga syong hakabos bakami na po jala Jammu and Kashmir palok ban metang po yang nia Haryana ngilayat yang baru ya kinong ba kum kapatan kod ai hapo Punjab ban metang la po nia Haryana pai perlok kejing internet kini ki building mau bahaya tambah kisu internet tang ya ki building bagi sna ki bring rebun kamar yang pada kam dalong syuk bakoj kal er kam dalam syuk bakoj kum po rikasi ke jongi bun ki jaka kitab de kinyut ki nyar harut hakiar jong ka surok parlok ya kan ka national highway am parlok ki kemsnar ba ki ong bekindap sindap mo kidap usna marjar ka ar ndai lasna ya ka long kendiat pateng mo nadu ki taki ki snem ki bakan reo kisnam ki bakan reo ta kisnam kan ruspa saneng ter mo hadu haki por balasin syar ki pareng nder ba hakita ki por kisna ka long kisna kam padahe kumne mo nrai kat banang mi kisnam kinang pen bahabat kinang penyaso ya sibun teliki national highway pat penlong ya kaka bajrong tamha ri India da ka penyaso ya ki national highway ki balasna nadu ki por ki bahandai mo nadu ki por jong ki pareng de da ken kelum baj ya ka jingdap baj jong kata ka jong kan national highway ka bajrong baj nadu Jammu and Kashmir mo syadu sya South India sya Kanyakumari de hau arjar khat ar baj bakidap leng ba ki jingtho mo ki bamayo itnat ba perlok ki ba dakhen yang ki rilum ma ki ba im ha po rikasi ki ba im ha ki jaka ki ba pangat bat ki ba long internet ha rilum kasi kan kam yang bangin yo ban experience lane ban bangin yo mat ya kata kajing im ha ki wei ki jaka ma tang ba bangin long bat ki nong song snong lane bangin sa te kam long adapt than namar bangi de ki rilum ma kini jaka ki long ki basit ki long pangat kum ha po rilum kasi ka jongi kumban shui ya tu EP perlok ka jingjengai jong kan national highway ka jingjengai na po Jammu and Kashmir ma na ka jaka ka bangi sedang hadu bana poi ha nong wa Delhi antat hakin ru ni dos pa san tho hadu nyaus pa kilometer e kadan kasimpor da pisong da kanai super kasimpor lam num no khat ar kan ta khalai kan ta la da kam blok kan ndai la da kala da la poi kini ki sorba te ka blok te kala kam simpor ru kadan la ki por ndai ba ka long kaju baj mar la ka por ma kan national highway am kaya leng bai ki khatway teliki state but kawai ka union territory ma union territory ki ong union territory ko mega jala Jammu and Kashmir namar katu kampat daerah ka state kampat long full fledged state mo kadang dai ka union territory lan ka baka storkar padang kadang pej ya ka kini ki syat ngat ha kini ki exam kam lah ki state exam ki central exam ro ki syat ngat ba tada don ki bakali kai ka national highway ka bajrong du tam sukan mau perlok bakade ka national highway sau pusau kam tam ek nak sam lagi bang wat kamar jam bat kaya leng bai ki khadwai lagi state bat kawai ka union territory ma ki state bakaya leng ba ki bon hi pila sutuk kum ka Jammu and Kashmir kaya leng ba nanta kumya ki Rajasthan ki Telangana ki Maharashtra ru kayo hi nanta Tamil Nadu nanta kani ka jalla ka ba he Telangana mo ka ong kumbangal ong meneh kini ki state kayo kaya lengba hadu banda poi Tamil Nadu bat ka poi ru hadu hatru jong kari India kata ha Kanyakumari mo ka bade ka jaka ka ba hadu du jong kari India ka balong syad kudu mo bun kum kini ki perlok ngakwa ban penmi ki video ki balong ya hap bat ka jingdon kam mo yung ki breu am da dai ba ong kamtam ya ki barang pule babun ngi don kamet ban tip sapang ka partai sapang ka saudong ka sakun ka jongi mo kamtam ki wan ki general knowledge bagi kili ni ki de ladang ngi yo ya ki video la ngi page lang baki video kemut bonsen ngi
ngi ken mau sa teh tak ada perlok kublai shibun ngin saya kenduk biang ka we kapor lang baki we ki video ngam dayo kalat ban ring bahai ki video ki ba la ban yo isai lan ban pen ibha ma shane satai namar babun sin nga hapne ka jing bela ngam dala than ban pen biang ki video ma was ngau perlok ngin saya kenduk biang ka we kapor perlok kublai shibun